Toh perlu kakane kapor ke mentang ngan wan ra ip ya kane ka video. Te kane ka video ko banga ngachna ip mentah kane kapor kalong. Kumbang ngala juang na kapor sa kapor bangin build chuai ka community nang tangin sapen mi no iki koin chong la chong ma. Te andangi ngila pen mi pat syua bangin pen mi pat ngin haban penlong strong ni ka community. Te mentah kane kapor ngawan ra yo ne u coin grid 3 ma. Tiêu nếu coin grid 3 ngan pen EP kini ki breu ki bathit nakhmat mo kini baro am kini ki di breu ki bla dayakut lane ki badon haka community na du uteu address ubas dang DKGM hadu uteu address ubakot 3km uteu 3km te kapa mod kidei ki breu ki bala target lane ki breu ki badon ha kataka community ma tenang ta kini ki breu am ki badaya kod kilong thik kum kato kaplan ka banga nga ajing mod ya phi bangin shna shwai ka community ngin pelut banthet ya kane ka yo uno mim coin ubangi ngin sapen me bangin yo ya kitei kidor ki dor ki baret itu ter itu idor ki baret ma temen tangan ainuk sai phi utei usi ad u address u baning kong do em utei 5rk ude usi ad lane utau uba penmi yo coin ude kontrak address deploy ken ma utei ubre u baning kong em uthit katno uthit arsal kapamut uyo hadu riu po new million coin nang ta uthit katno ars pa new po khandai pun khan $100 uyo ro hakador san tali kinot sau khan riu teki to baro am kini ki breu ki target ki badan haka community ki yo ye ki dor ki baret ha do kate kador sau tali kinot san lai san ma tenang ta kini ki buat target ki badadon ha ka community am Kim Julas kini ki breu baro kini namar babalai kila yo hi maki ya kataka starting price lane ka dor ka baret do lane na kataka first level kila yo hi maki bakin thit yo no coin ta tenang ta ngan le kham shapo pa namar ba uno coin ubangi ni penmi am unde katno 1 billion supply 1 billion supply am kapamot na kate ka 1 billion supply kini ki breu ki bathit kini ki badan community kila yo banthit hadu news pa khandai pholai point iwe million coin kamon na kate ka 1 billion supply ngi ki badan community ngila yo ban hol yo coin hado nyo pho khandai point iwe percent ma tenang ta na ka 1 billion supply 1 billion kamot khandai tali kinat badu iwe kamot khat we digit barak idan ma ki number iwe not komta kan khat we digit te na kate ka 1 billion supply kum mangal ong epi ngi kum ka community ngin yo ban hol hadu news pa khandai phulai point iwe million coin tenang ta kate ka batho ars pa new million ba at pat kabla at ha kataka radium kan kamun na kate ka ars pa new million pat ladangi thit ru kalong ladangim thit ru kabyang mano pat banthit ya kate ka ars pa new million kamut kindei ki we pat ki breu ki bangi ngim itho ma te andala thit maki pat ngi ngim dei ban rok ne bangin sel na jranya ka market rengin sel daka akor ka borom khandiat kumtukan khnang ba mangi ngi la ban yo ban salut ka supply khnang ba ka dor kan long stable kan ma tenang ta andala thit ki tuter kumtu em ka pamon ka market kala dang kiu pej hang tu em nas dang do ka bakut ka dor ka no 0 south liginot sunlight sun south liginot sunlight sun
temen ta andal athit kiti paj ba paj andal athit iti paj ba paj kador la kiu du 0.00 iwe sau ar kum ta ter paj kat badang khlan ke jing thiet kamut kador kadang kentiu kamut kadang he ma kas hapo ka decentralized lada list ki coin am jula ban sat limit kat no dor phin thiet lane kat no dor phin sel kamut ka jing thiet kat badang khlan ke jing thiet kamut kador kadang kiu kan kamut ki bathit na khmat ru ki dang he ka jing kamai kan ma tin nang ta pej hang tu kitu ki breu pej kum ute ula sel kat no pej kum tu basau am ula sel hadu nriu phosol kamut pra point nriu ke kamut pra hajar nriu spa dolar ula sel tinang ta kadang thit kata kadang khlan ke jing thit ka market ru kadang he temen ta tong ini pej ya kini ki breu ki blak kamai tengin le kumno to shop pej kita ki breu blak kamai ngin le chwa hang ne ma ti kita kumbang ong epi mangi ngide ki breu ki bana khmat ma kini bara tenang ta une utoken ula les nadu saus ni hadu mentau la long saus ni arpo arkanta temen ta kumno ban pej pat ye ki breu ki ba thit hadin pan klik now to arrow ay hajrong te komon pej kini ki breu menta ki badang thit ki badang din to kan kajing mut ba yu to arrow shapo kalong bangin tip mano bathit ningkong kemut deki ne ki breu ki badan ha ka community tenang ta tong la so thu ka to ngin lek na ketika top trader kamut ki breu ki ba kamai pha na une u coin kan klik ketika top trader nang ta ngan pen EFU ubathit kham duna ukamai shibun to mentangin ya pe yo tu ubathit tang ar spa ar phowe dollar point pra phokhandai uthit ar sin tu transaction uyo sau phowe million coin tenang ta ula de ban selut baro nriu phoke kamun nriu pho hajar dollar naka ar spa ar phowe point pra phokhandai dollar kamun kan suang baik arpo hajar tam yu pelon te uyo adu nriu phoke ngan suang baik san pho pralak ma naka arpo hajar tam mukamai hadu san pho pralak ma te kabamon ula yo nang hadu san pho pralak te mentangin sia page ute uthit akador katno bar udi ha kador katno klik nai te filter page teli ka transaction kumbanga ong epi bo uthit ning kong du pe chi dollar won iwe sol point lai pho pra sol uthit uyo sau pho we million coin nang ta uyo akador san teli kinat sau new pra te nang ta usel no akador 0.0 iwe khandai khat ar million nang ta usel biang ar pho pra million kadar arteliginat iwe lai pho ten nang ta uthit biang 0.2 iwe arteliginat iwe nru khandai nang ta usel no 0.2 uyo nang tan khandiat to hadin ma te kato kan ka panganga pen ep andangi ngila yo banthit ketika dor ka barete kitu ki sau teliginat kisan teliginat kamun ndala hai la kiu ba kador kamun ngin yo bun kan kajing kamai teman tangin pej biang sama no pat ba kamai khambun ma tangin pej UTU shispa andrepo ar point life huwe kamun upelut la kumno khat san hajar tangan syuang uthit uyo life huwe million coin kawe ka transaction uthit kajing yo jong ubara kade sau hajar dollar ta usel hadu ar huwe sin ka transaction kan tementa in klik te Tukan uthit hakador katno san telikinat san iwe san tu ba pau rong green kemun bethet kini ba pau rong sau bara kitigi ba usel kador ar telikinat iwe ar sau kumta ter kan te kamut kajing sel jong uru kala de ka babiang hwan ka banta jong u kan ma tementa kumno ban tip ba une hadin yo une ugrit 3 une ula juthit biang na em yo coin teman tangan klik by directly you take address kan klik to address page kan pha kan ka sales kan tina kan ka sales kan ngila ban page udang thit coin ayu une ubrio
anda u ladap thit tu grade 3 ma te menta hadin tu grade 3 pet na du sansi thit coin chu kain last katuka grade 3 he te menta ngan pet full katuka ayu jong o shoban thit u grade 3 ru ula thit u e ma an pen i phi grade 2 ru thit pet grade 2 ru kamai bhau ne pet utu sal ka no khat arspa dollar arspa lai phu pra sau phu wei kum tu ter utu bo usumbol ba pau rm de radium ka mon radium ka de level 2 kum mang ong phi ka tu ka dor ka barit ka bangi kum ki badan ka community ngi thit na ka level 1 am ka mon ka dor ka ret ka level 2 ka de ka radium kan mentang ni pet yo ne u grade 2 u thit u ne u brio kat no dollar ma pen i phi pet hai grade 2 o ne grade 2 to grade 2 nang ta u thit iwe point sau sol u thit te menta ngin chia pet kai u ne u kamai kat no klik u te grade 2 nang ta copy u te address back biang kan mau address jong u sedang 40c ma te nang ta lej hang te copy tu klik tu ngin ya pet kai tu 40c lej to top treda tong ni pet tu 40c yes udan hang ne tu one top treda uthit kat no arspa lai pho pra point iwe nriu sao komut mening ye pet iwe point sao sol kat no uthit klik te filter iwe point sao iwe sol pet ka pamut une uyo arfusan million coin te nang ta uyo akador 0. Red bahasan telikina khandai san ma te ka pamut ula kamai bahagen ne brio ma te hakapya de bat kajing pen mi ya no coin pan om de bang bangin chupen mi klebit la nengin chupen mi dagi karteng hasil la ne karteng dahar rengin pen mi ya ki coin ki ba ngangan sina kat kum kajing don kamar kajing lang jing man ka market kan ma te ya mentapat unu grade 3 hi ula hiar na kan ma te mentangan nempet isu te tangkum tahi ngatrai pila ya sutu te anda ngila ya sutu pat ngikum ke community ngin sai syong perkan kum no ngin sedang ni ka jing temu ko jongi de bangai yong bangin le no hak dak kum ni ndrei uno bru ubakwa ban le ula ban le ndrei ubom kwa ban le pat no problem num le rulong he namar kan e ka kam ka bangi le ngan ong epi kam de ka kam ka bangi penbor ya no ban le ya kan he ma namar ba kano ka kam ka ban penbor kam ju ya hap kan ma namar ngalak ban ong kan ka kam ngi hap dan kam ni ka pisa te ban penbor ya no you le se ki kendo haki khap ki babun ki jing e le se kan sa bu jing e ki ro ngangam kwa kan ngim kwa ma te tang ka wei pat nga ong epi ba mangi kini ki banas dang na du te address 5rk du address 3km kan mau bangi ngim don re kataka res namar bobalei ngi la yo ya kador ka barit na ka barit do kan te ha ka ya dei bat kini ki nong thet ki badon hak community am ngemut ngi iwe ngi de ban tip uta upulut kat no ka pisanga ngapulut kat no kitu kiwe ki pulut kat no ngi ngin tho be thik pathek kan khnang bakan don ka jing du nong lane un yo nong he utur de undu nong palat utur de kan te kamut ka e ka bangiele kan long transparent ban ngin ta tho utu upulut kat no u contribute kat no ka pisa na ka bentakan ne ka kam ka bangi ngi thmu kan te menta andangi la yo nong pat ngin saya khen ba utu de ban yo kan no kum ta ter kan te ya menta hi ka thong ka long kum no ngin pen he ya ka community nang ta
Andala bun bha ka community ngin saya sedang kan namar ban penmi yo coin em very easy nganong fi tang hapo sau san minit kala la kan yingi ban penmi ma tenang ta kabakam kong san kalong bangin bun ka community namar ba lada bun ka community pet community ki holder ki dan haduk prahajar arspa prapuingot prahajar arspa prapuingot kat badang bun kinong thet am kamut ki beriu ki banabar ki pet kata transaction itu ki bun ka transaction kamut ki sultanat ki shania ayo no coin bakin thet kan namar kat dang bun ka transaction dai nganong ifi kap bas palat nomor baki we kin trust ya ka yo coin ubangi ngin permi ndre lada kinong thit ki don tang an ngot lai ngot te we ban pet yo to coin jengi tenak ta ka daw ngaong ifi bangi ngi don kam ya ka community knang ba ki we ro kin sngotanat ban thit yo ne o coin jengi ken te ha ka biade ba kan ka video ka belingkot menta te ngan sedang wan rapat ki video nalor jong kan te ngam tharai shu ka video da kumwe nre kumno ban thit kumno ban sel kumno ban le ye ki pat ngan sahi kai hadin andang ngila biang ka community bat ngila long ready bangin yele ka kam kan ya mentapat ngaspen itangkat ne kemut ki baro ngingin saya flu jingmut bah andang ngila klan ka community kan pet kum kini ki bakamai fa PNL kamai PNL kamut ka profit and loss habuan rong green kum tu kamut bayu nong kan tiladawan rong red hang tu em kamut rong sau kamut kapan iya kedak ba udu nong kan ani hadu iwe pra ke kamut sispa pra ke kamut la kumno ar duna no bhai la kamai kan ar duna ma ti haka biya dai bakal ne ka video tangkat ne khublish pun ngin sekendopat